Hapdeng kapor bagi kam tu ki kam tiem ki jurba hanong ba Shillong Henry dang don pat ki brio ki badang im hakarangkat ka jinga tiplam kata bandum kemen klebie yak ba shuyo tam ei kani kadi ka khubor shapang ukhalan sangma nong belas ngi ubala pen inuksa dak ba pen pai yak ka pla thep pisa ka bolo yo tam na surok ka bade jong wei nong sai an ukhalan ulapon yo nombor ubala dan ha ka te ka pla thep pisa pat yo pat ban pen pai hau trai upi yo ben nong sai an uloong ba hapdeng ki kam snio ki babun penban ukhalen ulapun bat kalong ke ke bas ngutenat badang don ki brio ki ba kumau hanong ba Shillong ulai thu ba ha katai ka plathep pisa ki don langru ki kot kisla ki badon kam bat ukhalen ulapen i ya kunuksa ba ki dang don ki brio ki ba ha ka imlang salang हम सुबह में घर से निकल के ड्यूटी आया था तो हम रास्ता में जो हम आ रहा था तो रास्ता में इसको मिला था जब रास्ता में मिला तो हम खाली पॉकेट में से रख के आया बाद में जब फाइनवुड में इधर में पहुंचा तो इधर में हम फोन नंबर तलाश करके आपको फोन किया था Wallet I have lost last night somewhere in the street, and we have in this time of so much of cheats are there, so much of thieves are there. And he is such an honest man. Instead of finding my wallet, there's some money, there are cards, my ID cards, and everything. He called me and he returned me back. So we are very blessed to have an honest person like Mr. Sangma, no? Mr. Sangma in Shillong.